Ki nong traying breu hapo kalama jungka National Domestic Workers Movement Meklia Region haka kathenru terik jeleu arajar arpuar kila penlong ka jingyai pejba bandawai ka sarkar ban pentri kamno ka Domestic Workers Welfare Board nolor kiwe kimat jingdawa kane ka jingyai pejba kalong ru shibenta ka jingrakhe ya kasngi bakar pang jungki nong traying breu hashitlu ka perthai ne ka balatip kun ka International Domestic Workers Day ka bajurakhe mana usnam haka kathenru terik jeleu haka ne kasngi nolor kinong traying breu lawan bandan langru kakong bahun lengdo kabadai ka Additional Deputy Commissioner ka East Khasi Hills nangta kinoy alam jungkatur bakentup ya kakong Angela Rengat Pastor Karsoybor Pertu bat kiwe ya ka jingyai pejba alasdang namadan yorang hep bat penkutpat da ka jingyai lang hamadan malki kadai ka kamram jung ka sarkar ban shnaya ka takabut bakhnang bala da dam ki khon jungi ki banang ki basta ki bakham tbe da ka jing pule bangin yo aban apply ya ka takalon bangin pha pule ki khon ki jongi balai ka ki khon balai ka ki batri sarkar ki yo ek education loan ni babala ni mla aban ayu education loan kan mau kham khoi kam mangi badok kham khoi kam mangi badok Maria yo abai lang ni la benta ya ka pisa jong karam jong di prieu namar ni lera yo ni shakan no ai ka education loan ni gan ai api ya ka jing pension shabang en siu ladang ni la aban sil jil se ni tang ma ai lani ki kun jong ni bakin nang kin start magiru kidan ka hok kidan ka benta kini ki mak jingdawa ki bangi ni bu ahmad ka sarkar ni ong ya ka sarkar la bun sen ni la teknik ka no sen na khamak ka sarkar ni la tek jingkhang ka no sen fix ya ka wage na ka benta ki nong traying bu ya ka don namar balai ka jing ka bangi ni sham ka longba na ka wai ka chaka sha ka wai pat ka pher ka jing siu ya ka dor jong ki nong traying kidan ki chaka ki ba ai 8000 shikinta kidan ki chaka ki bala ai 8000 sanspa shikinta ka jing trai ta yodan ki baso thu bakla 8000 shikinta kum ba comment sa ki social media mena kani ngangat i no ya ka kam ngali trai kinta no ngaru dayo 8000 shikinta la shali trai kinta no ndai ni om shikinta tin trai haka shisni bak ka jing siu kanda ya ka baro ashibnai ar phone riu kunta kan long 8000 sanspa ashibnai la ni 8000 kumbasiu kitrai tikani kadai ka dor ka bagi nilai akran ka sarkar ba kadai ban fix na ka benta ki nong traying ndai ka sarkar hadu menta ka snap back ka ong ba na kalyang jo ka sarkar kam pala ban le kani na malba kam paddan ya kata ka pusala ni ka fan bakan peni ya kata ka board na ka benta ki nong traying ti ka union ni daladi kalale kani ka kam na malba ni yo iba ki ba board na ki nong traying ba ka jing siu ka meron kan Tentang pulang elektrik shikenta ngamla badang bala dang elektrik hakawai ka yim shikenta ngan pek gaji ngarum shipho baji dap khatwai baji ngadap nalan saban ta gijan yang sakti da ngadang ladap shikenta ngan lenyo shisian mangalakna ya ka gam na pendat ngan bayo i ladang ngarum hangtu ngatri shikenta ni akenta ne gajing sil yang akan dai shikenta na kata kata bu ya kador baki nang balakin munyap kinla ban pendat ya ka baybam ka jongki ka estimate ngani thu eti ka estimate ka baka committee jongi ka lakhan minhaki ni ki khandiat sigi halor ka jinglot ka jingsep ha ka wai ka de paying tang shiyeng wa lada pia shong ya sa tang sawut shubo small family happy family kumba ang ka sarkar utpa ka kami bat argot ki khun ma ka jinglot ka long tat no snam ngan batai eti ka estimate jo ka committee na kalyang jongi ka khen kumni na ka bin ka sawut brieu asin ma moro shisni ma wat bora sothu bakla shisin ba ukhaw ar kilo ha ka shisni kata ha ka dor lai phosan tangka nyau phar tangka ka dor ukhaw udai shitan kilo shet bat mit step bat mit net asin ba ngreu khaw tangka uphan shikilo bam khapnam no mar khandia lai phaw tangka kaum pniang aspa agram shusni tangban punsho anai shatla kata kan khoutingka kading urna lani kaum pniang sharak namangite ka cylinder mata ka apoi 1000 te nang shu ban bojing khai kading lesing nila ban punut chispa arpho ka shisni khentang ban shat nai sum nai sa dekya kapnyang ru sumun dakha alomni kashini shitan kilo bak kiwai ki jinglot lesi kumki jhor ki saban ki colgate ma
Tentang lada duk wa ini ban bam jing bam bisa wa ban bam plai ai ma kandan extra kata ka jinglet kibrot shut baniat kum nungi chulek kum shut baniat man kasiru kesaren ro dan kam banta ma borolin ro dan kam banta ngi le balik tre hin kibriyo ma ki pat ki or ki tir tetang ini jinglet kini kimien ki bang ibu ma hakmat sans pa asan ding ka shisgi te yakin ni ki jinglot ni khram khan yakador jong ka bayang bahaban shongai hitip bakador jong ka yin shongai hasor menta kam duna ya kasan hajar tingka ar kampra menjunam tila da kalong kumta lada kalong kumta ka jinglot da ka benta saumat ki khat hakawai ka yin kanong sans pa asan tingka into life house ni kalong Khatsan hajar shispa asan phau tingka plus san hajar ka baiye ar phau hajar shispa asan phau tingka shibnai khrem khan shu ya ka bai skol khrem khan shu ya ka bai kot khrem khan shu ya ka bai kali bai lait bai wan dale jing lait do ka kejat khrem khan shu ya ka bai jan bai na phong bai da ka ju khrem khan shu ya ki juti ki slipper ru la ban ya da ka kejat ru lai ni khan tang min tang i badon kam ita tila da ka jinglot da ka benta ka wai kalong niang kan long kata sibnai kung nong i khmi ti bat ba kata ka sarkar jungi ka bu ya kata ka minimum wage menta lais pa inyo phulai tingka sisri ka jinglot sans pa san tingka pat khanya ka bayang ka sarkar pada ka ngin ai lais pa inyo phulai tingka ki ka bai tang daras ka batam manu banwan pendak balai basa jelai ki kam to ki kam thiam balai basa jelai ki kam thok ki kam syukur lada to lada thiam lada thok lada syukur ubare tang khandia thirayo i to thiam syukur ki bahe da ki klo da ki lak omdan banur ang kadai ka por bayani kum kinong bela ang tang kinong bela yen ngai baro kinong bela misteri, kinong bela surak, kinong syong madan, kinong jinggi hamadan, kinong nya taksi, kiba bela, hakano ka kamru kaladay ka po ringi, bangin ni siya surak baro. Mentani ni ikang kato, nasa ingin ni sispa kato, pila ayo yangi, lada pimpan ayat to hak ka jami, ngin penki, si penki. Kadai ka bangi kwa aban pensnoe ka sarkar, namal ka sarkar, kam don por ban khod e kinong bela, kiri anamal, ngimnang badakal tharang batki kiya khatang ya bala peni tisa revenue tang para badangtai para banang badkal tharang ni te ngimnang ka sarkar kam don por titang bakan mau kan ka sarkar nangi uret rupis nabot yo alada boycott uret uria yo kot ka sarkar kenal ka population lagi ka tinbon brio ubadok ya ubalong herong hai lada kan sampai ke por balada kadi ke jing kan long silong kumni kan pai ke por bo badok basuk hak ta ke por bo bela ubarang li ba em jak po un saya yang menteli kawai bana ko aban yo iya kata ngana thang man yo i lama ba balik lo lo ke jing ba pala ka jing ma jing bara ki dong yen ki bado mundan wai ru banong ba hoy ni biang kanu ba yakendu ani jenjar siu by class ta kai ani jenjar siu by school ta kai pangkhun ta kong ngakit ta karam arlak banun sumari khun hangi bapoy manu man siu kata karam ngakali ai kai kong ibang yakendu ngong kong phimdon smart card yong adon ngong i balai kata ka smart card kamera be thi ong kong kabil kalapoy hadu lailak ka smart card ka map tang silak smart card ayu kata sumari khulong lailak kabil toy map silak arjak manuman siu lada pinna ban ay ka scheme pura ban ay ka jing sumar ka babyang ka bayo ay ka bentang do usok watch na penbang kan pikir kami ni lailak pikabil pinpon siu pi silak arjak pinpin kedam ka bamut ka jing thnu ka jong pi pinong he kani ka smart card lek sumar ki hospital private pinyo jing muntoy mayo ka bakot kedam bayo muntoy private hospital Schneig scheme malang free and compulsory. Lada kadai ka jing puli ne, lada kadai ka pat ka khia ne, lada kadai kiduk
kapapura. Ay kapapura ngi kumunong song ngin ay kapapura ban wanda ay kasorkar kapabha kadi ka jala ka jongi. Ngamlaro klam da purtu. Ya ka jing trei sitom ka jongpi nado ka snem ka mapisdang. Ya ka ni ka movement. Dani ka jing yaki jong ki nong trei ying ki nong trei kanta. Bandawa. Ya ki hok tenrai ki jongpi. Kata ka fundamental right ka jongpi. Ka ba kentot. Ya ka minimum wage. Indra inginum dawa syo ka minimum wage. Indra ingin dawa ya ka living wage. Ka bay bela ka bangila ban im. Ki jing dawa ki jongpi ki babon. Ka ba kentot ru ya ka jing kot ya ka jing kya. Ya ka shong school ya ka puli ka puti jong ki khon ki kti ki jongpi. Balada pang, balada pidon da kiway patikam, pidon ru ika hop, wat banyo, yek syuti ki jongpi, na kinong aikam ki jongpi. Bat kiwa bon, kiway, kijing dawa, kiwa pilayay pensawa, nagaway ka snem, syagaway pa ka snem. Bat ka buram, kalong yapi kinong yalam, bat yapi iway pa iway idakot, kiba yayne ha kani ka jing yakun. But hagani ka siru tong in pinkan mau yaladi in simbyang ya ka jingkut jingmot ka baskam bangin yai peteng ya kani ka jing yakun ya kani ka jing le ka jongi but kani kan yai peteng hadu bangin na yolot ya ki jing dawa ki jongi but ka bakut ka bangin poi sa ka song jong ka jingjok ka long bangi yo ya ka jingim ka bapura hagani ka perthai ka bakut ka thong jong ka jing khon ka jongi ka long bangin yo ya ka jingim ka ba dapper hai hagani ka perthai kat banginang ring bat ginang penhiar mensim apo ka pne jong ka me marias ngai khuble ya ka ni ka sngi kong ka sngi ka ba kerpang jong ki nong tre nong bala ki ba tre ha ki ying briu teng teng ha bang ya kren sapang ka economy dani sapang kata ka yo ka kot ki briu ki berkhat dese dei tang ki nong khai ki ba pen ruspa ya ka ri ba ya ka jala ka jongi ki briu ki berkhat badai tang ki badai business ki bano senyang saka yo ka kot jong ka jala barkari lesi donru ki ba perkhat badai tang ki ba tray office ki bano senyang saka yo ka kot jong ka jala barkari henrai kata kadai ka jing perkhat ka ba bakla manga mapi ki ba tray bala lagalong ki batrei hayim briu ki banyak bos ki banyak taksi ki misteri ki nong di madan ki basong di jing di madan ni baro ni don ka benta ka bakrau bat man la ka si na ka kamai ka jongi ni no senyang ban kentiu ya ka yo ka kot jong ka jela bat ka ri baro kuwait mdai tang ki nong khai mdai tang ki business ki briu ki batrai business mdai tang ki batrai sarkar mdai tang ki nong sumar pang ye ki briu endrai mangi baro ni no senyang saka yo ka kot pangan suai tang goi ka nuksa mga mapi ki balay ban tray ban bala yin ki briu ni politik hagapor nang bagi try nong aikam kinyo banai segi way bat kikam ki jongki barkumta kalong kum ke jing beteng kumuchin ni snolang iway hai way bat bat hakata karukom ni no senyang saka emlang kasalang bat kamtam saka yo papat kinong nyapos ipen poi yang ay pi saka jagatrei hagapor kababyang hoy wala shalong ni im hagasnong
kaba support dang isong daga kali pagka employ daga kejat hendrai kinongnya taksi kinongnya bos abagi penpoi yangi saki jaga tray haga por kaba biang lani haga por bangin nai tray kataru kadai kawaipat kapenta haga ba kiano semyang sama kipat haga bante ya ka yo ka kot bat ya ka spa jong gani ka jela ka jongi Ngide tan kan mau. Ba wadla kidang pun kijing dawa ki pang diban yo. Ngidang don ha pedeng jong kijing e kun. Hendrai ngira yo ru ka tu ka ne kijing job. Na ka jing ye keli ka jong pi. Ningkong ngam tip kanu na pi. Kibai kan mau ba ha ka ne ka jo ka jaka. Dei ma pi. Ba pen kan det bun reo yo ka sarkar. Ban pet biang ya kata kaan minimum wage. Ban pen kala ya kata ka minimum wage. Nama de post nam ki yo ya kan jai halari klan da pen kala kata ka Bible las ni. Kadai ka jing ya wan tit priang hang ne. Jong ki nong tre bela yeng brio. Ka ba pen long mentai ka sarkar ba kumno. Arsin sisnem ka hap ban bot ya ka an ban pen kala ya kata ka bainong ni. Sakaway ka jing job ka dong pi. Kalong ba yaw kaw rasyon. Haka jing sisya. Kiong ti kiong. Kadiban yo kilong yeng ki baduk. Hindi ngitit. Baka don ka bamsap. Kadon ka bamiyat bet. Haka ni ka jing sam rasyon. Baday biyang ka jing lam lenti jong ka seng jong pi. Kabapen kale. Ikini ki eki baro. Bad kajing dawa jo ka seng jo pi ka penlong ru ya ka sarkar ban kubur baya kito ki informal sector ne ki ba training brio ki daily wage workers ka dor pa yo kaurashan ka pher banik to ki we tiken mau na eni kini ki jing yaki ni hab ban kan mau na mateng teng ni slow diaw ni slow ku mangimla ban walam ya ka jing kala hendrai ni hab ban kan mau ba kila da walam lupa ya ka jing kala bandang bon nang ni sakhmat ki ba pi pin la ban pen kala sakawai hato ya pet yang ni baro hang ni hakan ni ka jing ya lang ban ta ka sni bon mangi ki kan thai ka de ngam de kata bon sen ka jing yo rot om tang yo do busuk nei ki tu ki batrai informal sector na hayeng brio na babalas ni hendai teng Zosi banong, baka jing yo right ru, kun sen kadai tang nakadaw bangi day kikin kay. Hendrai haka ni ka pan ru, ka seng jong pi kala alam lenti, niya kun, halo ka jing sya syo, sya ale ben, halaki yin, haka jing sya bat bor. Om tang ba pi pet ya ka bha ka miat jong ki member la jong, ngatip, ba pi ka step ka miat, pi abe, banyarap, wat ya kito, hakibai, ki bentar jong ki lang sa lang, kiba shem ya kum kini ki eki jing e timot dor mo pi kat no kata ka jing kraw ba kat no kata ka jing no senyang jong ka seng jong pi ba jong pi i wei ban manta habang yen hang ne ki jing da wa jong pi bilong bandan kata ka wage card bandan kata ka domestic workers welfare board bali kam la ban ur long kani kadai tang ka jing min pi ka sarkar namar ba lada ka dam ka Board of Construction Workers, ka BOCW, ka board ka bakantuk ikini ki batray bala banis na yeng brio. Baling imla bandan kata ka board ka bapet ka bha ka myat jong ki batray yeng brio. Namar ba kani ka BOCW ne ka board ka bapet ka bha ka myat jong ki babala bantay yeng brio. Ngan siya thok kan dia ipi ka long kum ne. Habadan ka no jintay yeng ka jintay building. Ito ibantay ki hab no asumyang siya kataka fun. But nang to ka fun, ki pantalon. Habadram kam ki to kinong tray. Ban simlon, na banta ka puli puti. Ban simlon, ban lesi ya ka jing purim na ka jing kamenro. Subo ka doon ka jing pang. Ka jing mensa hakijaka tray. Ti kumjo, lada mangi kinong sakšnong to ka niga jalangi menjur. Ban ngiday ban menjur. Namaklam mapi. Ngimla ban let ban tray ban kata ban yo kata ka yo ka kot na bantay yeng la jam tabalay mangi baro yem menjur
pahabani don ki bawon trei belah ying jungi ngin manjur ban no senyang sakata ka bot pasarkar ro kam ju kadiban ai ka matching grant khnang ba kan don kani ka fund na banta ka ha ka miat ka jong ki kani ka ka bala ban long ban ngim dei ban snap jak shu ban ngim dei ban pediang ya ki jing ai daw kum ne kum tai ban ngin ya khun hado bangin na yo ya kani ka bot